Kane kadai ka khana sipang ne ubriu barius pa bha ubadan arngut ki khon uwe ukhon chinrang bat kawe pat kadai ka khon kan thai badu ne ubriu I bha yakini ki arngut ki khon jong o te hakawai kisngi ulaong yakini ki khon jong o pai khon man tau banai ngan lej don kam shabari te phi da shong hayeng da sumar ba da pej bha yakayeng da kan maro tolong ki batip sngi batang kawe nganong ipi ba phila ban pendon kam yaki kali kat ki badon Henry yakate ka kali ka basaw wadom kta bat wadom nya yaka namar kalong ka kali ka barremdor bat kalong ro ka bastet bha nakata daw phimla ban nya yaka namar ba phimla ban control yaka phitang subakala kan jia ka eke ka basniu te hade nang taw la kudub badula do yela ki jong ki khon badulong ko khon to dolong ki khna ki batip sngi bha te hade nang taw la sim yela ki jong ki tier kitar ki baudon kam ha kata ka jing lai lenti jong u badula lai no te haden ka to kan isngi ha bakini ki angut sipara ki mud ban lai the jing the na yo kane ka para kan the kal ong yaw hamen jong ka hato balai bangimla ban nia da ketika kali ka basaw ha bangila ban nia di ki pat ki kali namar tang bakalong ka ba dramdor namar ba kupa jong umkwa ba ki briu kinyo I yengi baginia ada ketika kali ka basaw te tau hamen la jubab balong habak pa jong ula khang yengi bangin nia ya ketika kali ka basaw kumnungin le persya ya kupa jongi ni de ban ko ngu ya ka jingong jong u te haden ba kata ka para jong u kala pen bor yu kala sim yaw tau shabi bat kala ai u te uro ban se kilami na yeng kidanya ya kata ka kali ban le sayo te kat ba kidang le kila pen hairstyle ba ya kata ka kali namar kata ka kali kalong ka baklan bor bat ka bastet ba namar ka de ka kali ka barremdor te ha kata ka por uneu hamen lamut ban nya suki ya kata ka kali Henry umla control show ya ka namar ka ne ka de ka sen ka banengkong ka baunya ya ka ne ka kali namar kalong ka bastet bat ka baklan bor ba te kumta kini ki arngut sipara kila thau ka jingkulumar ha kata ka surok namar bakimla show ban penjajai ya kata ka kali bat kila sedang ro saban klumar bat kila nervous hakata ka kali te onda kila poy hakawe ka mainlat hakabay kando sibon tiligi kali uneu hamen tip show kumno banle ula kulumar hangta badumla show ban control ya kata ka kali te hangta kata ka kali jongki kala lai saw kala badon bok bakini ki angut sipara ki klemmen saujor te kata ka surok ba kala sedang ban blok namar ka jingle jongkini ki angut sipara te habalawan ki pulit kilayalam yakini ki arngut sipara syak police station ban kem yaki te haden katokan ni por kata khubor bakini ki arngut sipara kilisya kem kala poy syaw kupa jongki baraba kupa jongki ulio sngow ya kata sngow tip show kumno banle namar ka jing bam ko ngo bar ka jing tam sneng jongkini ki khon jong u menta kala bo yu bad yaki khon jong u haka jing ka bakraw ba te kumta tau kupau lej pai no sayeng na kata ka jing lej don kam jong u ban lej pai ban lej pelaj no yakini ki khon jong u na kata ka thanat te habau tau kupau la poy kata ka thanat ula lej ban yakren bat kita ki pulit ki long yu ban pelaj yaki khon jong u haban siu ka fan ka ba he ba bat kita ki pulit ki long ro yu bau dei ban wan shaw yaki khon jong u la shai haden bagi kot ki sla ki badan kam la pen biang lut baro te uneu kupau lele ya ka kat ka baula tang na kadaw ban yo ban pelaj yakini ki khon jong u wala da kilong ki khon ki batam sneng bat ki bam ko ngoro Henry ka jing I jong u yaki kam syam la do no te kum la shai uneu kupau la wan cha kata kathanat rengkat bat ki kot ki slakat ke badan kam bo un yo ban pelaj yakita ki khon jong u te habau le kren bat kita ki khon jong u la ong yaki suwa bangan yalam ye phi sayeng bat bangan pelaj ye phi na kane kathanat ngakwa ba phin kulari nga kawe ba phin tam sneng show lamne ba phin la persya show ya ka bangalakhang bat ka bangalama ham ye phe te kumta kine ki arngut sipara kilapan map na kupa jongki pakilele persya yu bat bakim ko ngo ya kata jing sneng jong u te haden kata ta kupa jongki ulama yaki balaya lam yaki sayeng te kumta perlok ka jing hikaya nga bat ya phin kine jing thokhana kalong bangim de ban long ki basaila lane ki bam ko ngo lakalong ya ime pa jongi ki hemen para jongi lane lakalong kino ki briu ki balasan bat ki belarang ba
habakis neng yengi bat ki maham yengi ngim de ban long ki basaila Henry ngi de ban long ki bakko ngo te tangkom ta perlok kublai sibon ba philas ngap yang negi jingi thok khana langkon ngangai ba phelio khandiat ke jingi kai negi jingi thok khana te tangkom ta perlok kublai sibon ni kendok pada connect video kublai sibon